Kublai pi baro kinong page kinong snap yagane ka video channel te hagane ka por namar kane ka Good Friday ngan pulina ka kin ka joblay kattu katni ba kanlong ka jingkan mau yingi balay ba Jesus Christ ula yap haloding pna balay Jesus Christ ula wan haga perthai ba ula yap haloding pna ka Bible ka kin ka joblay kong kumni Nagasithi ka baningkong ka jong Paul Siyaw Timothy lenong ka baningkong Badyan puli ka rekhot ka bakhatsan kong ini kikintin Kani ka kitin ka long ka basisya Bad ka bit iya ka ban pediyang baro par Bau Chris Jesu ulawan siya ka bertay Iya ka ban penim yangi ka bapop Nakiba nga long ubakong san Hangni kitin joblay kalong ke bapen kendu yanga ka pen kendu yangi ladang isngap ha iya kan kitin ka joblay ka boong ba kan ni kitin kalong ka basisya bad ka bit ya ka ban pediang da baro bad ka kalong ba u Chris Jesu ulawan nang tene beneng siya ka perthai tang na ka banta ka way ka daw Bad kata kalong ban pen yangi ke bapop Bad mga ngalong ke bakong san ong upol Ngi baro ngilong ke nang pop Bad ban pen yangi ke nang pop don na kanu kanu kalan Henry setang Daka jingyap ka jongo Jesus Christ halor ka ding pena Bad daka ni ka jingyap ka jongo Jesus Christ O Jesus la suspano Yaki pop ka jingi baro Balapan ya ka mensim ka jungi ban mentang long ki breu ke bala syam ya ka jing pen nama kata ka jing isnai ka joblay dabo Jesus Christ wa syaya pa ding pena ban ka tin ka joblay kong ba klam ka jing penis nam don jing ma o Jesus Christ wa jingam snam na ka bana jonga ba jongpe nama kata ka don ka jing map iki pop jingi nama o Jesus Christ wa jaus nam na kabanta jongi ko kin men ki para laro Jesus Christ la wan na kabanta jongi ke nang pop ki bala jot ki bala rem kadayengi haga ni kasmi but have you sngew ni ka khobor ka tin joblay man kala ka bumot man ai mu oblay ban tra Jesu malayap ya plina kabanta jonga mentangai tino ila ka jonga jingem ka jonga sheme but hagata por pediang ru Jesus Christ haka donor ke jompe but ngis kham kane ka singi kane ka Good Friday kano ka jingir khoy ka jem ka jompe iwe pe baro tena magata tugin sheme ne ka tin ka joblay balay Jesus ul yap haloding phna ka Bible ko ba ulai ulawan nangte benang se ka batay balay yap haloding phna na ka banta ban pen yangi ki bapop bad mga palong bakong san upolang ni nyewel di bal way ulong way ni ka pop tam bad na magata ulong bakong san kumunong pop hanay Chris wala yap ya plina pra jongko te hanay amritang nam da jong pol na ka banta jonga na ka banta jongi na ka banta baro u Chris wala yap ya plin ba jongki khnang ban pen MP khnang ba pen yo pat happy ia ka jingem bam jikot kenapa punya pat happy ia kata ka jingker khu ka joblay ka jing ia ka jing sup bam jikot ka joblay na ka banda ka ne kenyo tra Jesus Christ ula syak ya be pli halo ding pena ha ka jing syak de manga de ma phi ki nong pop bangin yap halo ding pena nama ki pop ka jingi Henry Jesus Christ la yap ya pli penban na ka banta jingi udah kait halo ding pena Way ne pedeng jongki ulo om uni shisha simlale ayru yak bakade bania ngite shisha nama ki ke bangale ngilalong ki bade hok bania Henry unite uklemle shisha Jesus Christ uklemle Henry ula yap khnang na ka banta jonga ba jongpi ki nong po shime gane ka jing yap jong Jesus Christ lo ding pna ba kalong ka dor dan pen ia ka mensim ka jompi badena ka berkata ke nyula yap kana ublen ker khuye pi
Brain kerku, ye webo ni brain jopi. Sheme nega kebu kagani kesni. Dua yo belai. Ai ti la kacing jopi show belai. Belai un thot mai. Ia kacing